Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Tiha baidai dapat kena ke sengi Shongthait ke Nonghikai. Baidai ke sengi buram ke Nonghikai, ngakeren pada nama taki Nonghikai ke bala Shongthait. So senai minta bangla Shongthait. Ngawala fongi ke juti jong sai ngatip usia utar haduk katno. Tengah kerpan ke sorkar. Haba fi buram mingi ki Nonghikai, so bahaban buram ru, ban peit du paru, mri tang yangi bala Shongthait minta, hari kini ki wai ki Nonghikai ke ban Shongthait. Marki biyo ke benefit ke ditang kitu ki Nonghikai ke ba dan government da Shongthait. Ngingi yo tangka DCRG. Ka DCRG report Shongthait ngingi yo 3.5 lakhs. Tingin ki kain kendiat tu ki kain ki or kan to ka. Hadien mengira yakin ke ASEAN ka review pada kitu ki snat trekam ke ash polak ki ang ka DCRG .com retirement benefits ka. Diminta ka pun ki polak. Di situ bala Shongthait suami mentah dia mengira yakin dekat ASEAN jungi rengkat bagi parok negara hills. Ka sorkar kala ai kita ke benefit bagi ash kui pat ki snat trekam kala ai ru Shpolak. Hanya ke basungsi kalau ba ki ai tang duk khat nhiều, hadu arfuar. Tu Shongthait swang ta khat nhiều mio ye. Tu Shongthait Hadien jong arfuar mio ye. Ti mentar di melaya ki pen kieu yang nak arfuar sek arfusau. Tare kini sini kam pan mi ke jika. Ngilaya kenduk, ngilaya persamanya kenduk yu ciu besar. Man ong balai ba filan. Mar kidang don ki Nonghikai ki bala Shongthait mentala arfusan lai posnem. Arfusan senem kidang dor kini kai kebak Shongthait arfusan senem kidang im te kidang kam mem manyo tai jing Shongthait jing itu beli pi ai tangi kini ki pioneer kini berahi kai na do ki senem ki 60s ki berahi kai haki school per pi tip ki kerteng jing school muta kai do to por ngai kai ho 78 tibetan na Shongthait ngam don ni tiba itai banyo ru ki baki ai kata katen ki rubut do ka cut off ya ngangi mio syuk kai te dengan kadang im ngai idang syong ni ngap di do ai ngap mo layai karta te ngap take care le de ngam na ban expect na no ru tikini ki ibor khoi ke sarkar ke syuk kai lada ya le de ki la penbiang ki nong mi khat badon borom jingi te ngang so ba ken ya kren lem ken ya kan ni po se ngami ken ra ya ka isu yang ki Nonghikai kira ki duction ki long passing remark tu ki ya tu tak bisa be invest ke hane kim keren is pang ki problems kuma pipi bu jigli mentaya kim bu problem te kim bu ki jigli kum kita kan te gini ki ba ngasngo ba ka sarkar ka di ban lechtom te mentaru ngarang bat ka post vice president yang ki Nonghikai ki bala Shongthait Meghalaya Retired Deficit School Teachers Association Meghalaya kam ni syutang khasi ki kam ayulang ba ki po Garo Hills ban nang ni berkhoi tingin nang yaki ngimtip la ka sarkar kan UNM tinggal ajet nong kam thamai ta ngin saya kendo ka komiti thamai tingin salik kendo yang yau chi misa kata de kowe te hani ka por pat syaban penkut nga ai khublei yaki Nonghikai ki boyo ya kan national award ki bayo ka state award ki bayo ka district award hagi ba fair ki benta ki ba fair yang ka state ke jongi ba nangra ka nam ka burom ka fi filayo bat tolong ru kita ki Nonghikai ki bala ban ailem kata ka jingtip ban kuntu kun pham ya ki paran Nonghikai ki jongi bat kumjuru ya ki Nonghikai ki ban sawan Tuan simti ni kam hikai sim ya kani ka kam hikai sin pil arung kam hikai kam dei ka kam bapinyo tang ka tulop kapreng ki jinge ki babon hanre ngihab ban focus bet ngihab bu jikli habang yang assembly na shay pe ya ki kana na shay bu jikli ladi where will these flowers go after 10 years hence ngihab ban bu ta ka jikli tenga la ka bu ta ka jikli hakmat ka assembly ni penduai pengepai kini ki innocent children ki yang assembly ki spangot ngasih yang nang ni nadin yung principal para Nonghikai yang ngasih bu jikli li syanu kini ken lai larang abak lama syanu kini kai ka future jengki nginya kun ba ka sarkar tamba ya kai bengi di binyo nginya kren pok meeting handring ngim dei ban le benya ki pareng ta pareng ki jing ki ngila ki labon
Hari ngipin ti kena ba kam dei banong afek. Ya ka kam hikai jing po school. Kam dei bandai ketu ka jing perkat jungi ya ka kam nam ta inter jungi bandai hang tu po kelas. Kelas jungi ngapai ikini ki kena. Baki dei kalau jong ka state jungi ba ka future ki ka syong hangi kino hikai. Ngakentu kata hakani ka teachers day kino kai bakin le hok ila jong kamram iwei pa iwei. Markidon. Hang no kidon ki ba insting, ki ba lesting. Ki ba mo ki kena ki pala ti ban complain. Di kena college kilala banong tu biang ki kena kini ki empat tip. Te ka syong hangi dan ngilala tok. Te ka mo ngihap ban ajing kenya ko kasi. Ngihap ban ajing kenya kren ka ba syai ya kani. Barang ngilai bet. Kino hikai kim don syuk koi pat ka benta. Kino hikai ka concentrate bet hakam hikai. Kakam hikai there is nothing ka banong tomorrow I'll do it tomorrow. Today is today, tomorrow is a different day. Kata ka kamram jong kinong hikai. Ngimla banya mix. Tanya sui. Komod kinong hikai ha bakilik phashi ngamtip ngale ding ngalep nang ngalawan. Ngadep krakot. Nadu 100 biji step hadu fra biji mir kali school kawan. Hari ngada poil de bangan learn new things ke. Ban yet mai ban pulit mai ki kot ban wanra ya ka interest ki kena ban create ya kata ka interest ban ki kena ki. Nada ngaso sorong banong baka school jungi bangi hikai hintai. Kino hikai mat berkhoi idon tai ka school bungi trilang ba ki wi pat kino hikai ki principal ba fa ki encourage ba ki push ba yangi kino hikai banwan rai ki deng tai school ni ki thar bisam ni jatang system ki thar bisam ki distinction ya ki ha kalong ki engineer marbe ki don ya ka dikai ga ki syong apa ki office ba fair ki don ka kadan ko fair ki don shabaru ki don ki balalai PhD ka mathematics Ani fifi. Ni tinggi so tenat kai kumun ka stage hendai kadang bon bah bantap ini kata len ki kena jungi ki they are second to none. Ni don kamtang bangin guide lang mangi kino hikai bat rengkat berki kimih pa. Ngimdei banya peit dakawai pat ki madong kino hikai bat ki kimih pa bat ka management. Bat ki kena school kin yai bech kamat haji imjeki. Tengah kit bok kerjaan kino hikai barokhot kita ki bayo award makin nang ya sekat kita long ka example ko ba kayen ka sem ko jengki baki lawan ra ka namro banyo ka national award banyo ka state award banyo ru ka district award ti ngamdan ko mai pat aingo yu blay ru yang abang la Shongthait menta la sebandap si posnem ngadang long kumni ko bangalong ngadang no interest ban ka education ti ngamtip kanu te wakat duru nga penpau ko jisung ipi ka batisi ba pimana ka por filaya wan ya kendo aki bobon ki bentah ban interview tebat kani kadi ka sarai ka baris ka education mat kadi ka sen ka baring kong bangi keren sipang kani te ki jinge ki bobon ka state ki kendo te ka politics kadon tambang asyong bai wali le politics hapo ka education akan nyai bai free hand ban nyai bai kan politics hapo ka education terang dikentin ko boleh sibot Kaski kerpan ya tinom sandur jongkalawe jinglen labie juvki ban kelep nyimdai